ngaruh nakaliang jong ngayo I ketuka ka statement ka ba u MLA nang tena ShillongครับShillong South u react ba ka government hadin uang badem de tangtaru uang ngamut ban ong ka MDE government uang badai ka health department jangan kwa bane tu ipitang kawe pi bunsen chaban kren to da perkhat de ban perkhat sis pa sen khnang ba kanum kerto asladi balai ngali ong ta nomor ba kam de ta ka health department ka batte ke decision kane ke responsibility kam de ke jong ba hek marwe kam de ke jong ba prostun marwe le kane ke de ka rai jogi ka government ni don ke review meeting man kasni but de kata u health minister DHS ke officers POE ba bakilek ban aimin sim haman ka wei pa ko ke jaka ha ka wei po ke sno habing lek ban aimin sim kamut ban ong bepilai ra atat bat ke ege nilai ban aimin sim khna maki priu kinum long panik nang ta ban ya trelang bat ki bor snong ki bor tau kata ka de ka kam ka ba nakaleng u health minister bodon burom jingi ule mdon suti mdon skiu blai u ya be tenga ko ban ong ta ka wei ba kum kinomik mat ke bakit kle ngam tharai kan ba bangin syukren klem da perkhat yaki eke baro namar kane kanum itnat kam itnat man yodobi lada pi ki pai ba ai ki pai ba kin bisa ka e ka kam ka bangile ka e ka kam ka bangitrei ngi persangkat bala ho hakijing long briu ngong pi ngim ong bangilaw long perfect sispa ne sispa ke jinduna babon wan hakatable ajimut yang ka e ka baduna ka e ka batam khnang ba kumong pi bangila ban nang penjana ye kita rei dak ka ba phile kumni ngatrai ka ba khadu ka porte ka basta e ba upai ba un bisa ka e ka ba dei bat ka e ka balai